Nakajingmi syakmat ki samlawat kampulet hapo ka jela ban pensngau ya kajing pamhon halor kajing penlong ya ka MLP recruitment examination hakakat pra arpusa wat arpusan tarek jemang araja arpusan kala penlong ya ka Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police hakalai po tarek jemang araja arpusan ban shim ya ka senjam ka bala ban ajing syai syakini ki samla Lak ban pen kin mau bakini ki samla wat kampulet na gabanta ki kampulet baper haka arpo khandai tere ujemmang araja arpusan kilami syakmat ban pen sngo ya ka jing bom hon bat ka jing penlong ya ka examen haka bakila pen sngo ya ka jing persha bat ka jing sngo bom ya hap bat ka ne ka jing penlong ya ka examen hakite ki laisngi ka bakila ong bana ka jing lap jongki haka por batho examen kala don ka jing le bom hok haka baki don ki nong up ki balaya rap ru ya ki samla ki baki itu bat ki we Nolor kata kini ki samla ki la bo ru ka jing tentu leng ba ka jing tho ba ya ka examen dei ban penlong biang dak ba an bo ya ki video camera kum ju ru ban don ki nong ap pahra ba biang ken thop ya ki bria ki betbet ban ap examen ban pendu ya ki internet ha ka te sngi bat ka wai na ki jing dawa ka dei ban penlong dak jing toket ya ki te ki examen ki bala dap ban penlong Haka lai pautar ujemmang araja arpusan haka kerwa bala soido Dalton P. Marak IPS Chairman ka CRB Meghalaya Police bat member secretary ka CRB ka bala pha syakilat pathai khubor kila pentib baka CRB kala thung dak inquiry ban clear daw senior police officer ubaki klam pentib kerteng na kabanta ban penlong ya kajingwat banya halor kene kajing don kajing ujor Haka kerwa ka CRB kala ang baka don kajing sngo khia halor kani kajing pen sngo ki nong ya khon examen hindrei kila kentu pat ya ki pat ba ban kyar na kajing pen sa priang kubor hamsaya ki ba khlam don ka telong jing pen shisha halor ka tungkam tungjam ka kerwa kala yitu ru balada ki nong ya khon ki don jing tep batikna ya ka jing le bom dei haka por examen ki dei ban pen tep sha ki police officer ki ba don na ka jaka penang examen lani kin pen tep sha office ka CRB khnang bakin shim khia ya kani ka kam Kekerwa kalau ongru baka bat ya ka jutang bakan penlong ya ka examen klam ka jing sya siliang bat ka bakhot ka basuba Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ya kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya